Ka KSU Students Union hakajing jet thamai yakinu ya lam jongka hakasing sajan jongka tayu kalapan skembiang ya ulam box starwell marngar bat ya Donald V Thaba kum kinu ya lam kiban betenanti yakajing trekam jongka seng na kabanta ka samoy trekam jongka snem arhajar arpau hado arhajar arpau lai. Hakani ke election ban jet thamai yakinu kit kam jongka seng KSU Students Union Lapanlong ha community hall jong ka jayau siap lompelon Shillong hapo ka jingpniat u chairman ka election committee uba Dani Kriam bat u secretary uba Samuel Bijerwa bat lawan ban sakhi langru ye kani ka election daki katu ka ni kirang ba kum kinong pet perman hakani ka sngi kiladan hadu sauspa sanpau terli kisnat ki balawan ye shimenta hakaba na ka wei ki unit lasha ban thap vote tang shiphawngot kidkhot ka KSU kanthop ye ki kenthai ba chenrang na kaleng karilom khasi ba jantia kilawan ye shimenta Kentop ru ye kinoi lam jong ka KSU na Bangalore, Assam, Mizoram. Kilawan ban thap vote ban jet ye kinong kit kam bathamai jong ka seng KSU. Nalor kane hagani ke kenti bamenta hakasien ke baning kong kaladan ru ka online voting na ka banta kinoi lam jong ka KSU kibran Delhi bat Dehradun. Na ki 1,000 san spa ngot ki bala poi thap vote kilong 1,000 spa ngot kata khandai phunyo pon hinyo na ka shispa. Usamla Lambok Starwell Marngar ulasha jet biang kumu Presiden, usamla Donald V Thaba ulasha jet biang kumu General Secretary, laitno tang Vice President, udai ubalasha jet thamai haka bala jet yu usamla biang bor paliar, klem dadan kibanya kon persya yu. Katba arp sangot paki kertong kidai kibaya kon ya ke election na kabanta kakam Assistant General Secretary, Organizing Secretary, Education Secretary, Publicity Secretary, Bad Office Secretary. Andai kum kalong kamat bakmat bakum kerjat penreu ke kaya tangku bar kerjat penreu kamat ye jinge ngasngau ba ka isu influx kam ya kren nadu snam kiba manswa karang ye turun hidup ta bat ngai sim ba kane re kamat bakmat tam ka ba kum ka seng ngap ban sim kilat krenti kisen jam kiba kum ka si batmai kan sa syong ban perkhat kam ki pat kilat krenti kan sejam nang ni syakmat Bat klem dak let du ngas kaban ong ba uput usam kadai kawai pat ka agenda ka ba kaseng ka jukran na kapor kani ka samboy terkam ka mamentaru ngan ye kren ngan ye pensawa ki sergojongi syak sarkar bala kumno kadai bin penbet mador yo uput usam khnang ba ki jing jia ki ba jujia hai khaput man kapor ki ben kutno no phidang sakhi rang chen khniat sngi ki thai lang pi ki pulit Assam ke wan thombor masuk barok tu kadai ke jam bat ke jing sangap jar na kaliang jang sakar jalami kaliang klem dak let du masuk bandong ngani kalong ba kapuli puthi kadai wei pat kamat tam ni sothu ba ka jinang jing stat kadai ke wei pat ka atiar ya ke ban kumnu ban sandur ya ke emlang salang hasnong thau bat kumjuru wat ka sinsar khada